Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel sing bahal subscribe nak mentah. Haga jing embryo lane kijing trekam kadon kam kawai ka kentin ka baki ong ka jing ya shania bat nangta sakawai pat kadai kijing yang bat ya ka kentin lane ka ba em ya ka balong em bat ha oi ya ka badai ban ong ha oi andrai ki don ki jai briu ki bajumlin ban kala tadong kala kli lane ki balek lombit kum baju ong ka kentin bat kane kadai ke jinglong ke basniu tasam namar ba mata ke sengi ki kren da kumwai kat balah syai pat kila lek klen ya ka ai ke ba kila dep kren la ne kalak tin ta kumwai bat dai hang ne ba kami ke jingong bala da fishet ya ki wai ru ki sa phon ke la ya pi ngim na tip ha ya ke jing talun jong ke jing kren ha padeng ke HNRC bat ke sarkar handrai ngi yo i ba kinong elam jong ke tai ke seng kilawan arsin che chalong halor ke ta ganong rim jong ke jing kren sung andrai hakane kesin ke baar la imat kumba kilas dang banyak tengku mau siang namar ba kitai kinong elam kidon hang ni aduk beran jembang jom tas nem arcar arpulai handrai kata ka jeng kren kamsem ya satya kat balai oi ba ke sarkar jela kelana khot hajir chat mantin bishar ya ki kli jong ge HNRC ba kentup ya ba Bobby Marwin ba Marius Ranja ba sang panong trau hakaba ya kita ilakhat hajir nangkong habna naiwing jong snem arjar RPR nadu ubna naiwing arjar RPR ka HNRC kala dai ban pai khili ilade bala da ka kwa ya ka jing map no ya ki mukot duma jong kinang ilam jongka kala dai ban shai nadu ka te ka por jong ga jing sha khot hajir jong kinang ilam ba khli du jongka bat ba kam dai su bandang pha biang ya ki bakin wan habna jemang jong snem arjar RPR kat ba kim pat shai halor ke tai gamat ka baki kwa manta kisan ngut kinang lam jong ke tai ke seng kisu ya syong thia sengi haselong ha ka ba ka jing kren ru kam ya pat nangta saban lech phai no shla ying ru kim yo lat setia bat ka ba ima kalong ba ka ne ke jing ya suk kan poi sha ke jing ya bitar bat ka jing ya pen ibor ha ka ba ka jing kren kan su pulom siteng lanti Hagi kandidat sengi baladep layo i bawa preston tersong menteri kampok ying ke sarkar jela ula kren syai ba keceng kren ke bubut kadai ha kejing don u chairman bat u secretary ke HNRC bat katai ke pau syai ba kala poino sya kejing kren menti penban bar katai ke penidak ba kala don kejing pe jingmut ke bajur ha preng ki arliang manbla kamat kamdai ke basuk hanrei ha ba kilayat ban kren bat keseng ke balong bi ain ru kumta ke peni ba kadon gejing bakla na basdang neda gejing temu banya dung tari penban hadin